Ubak bantai doling do UMLA kamau konro constituency bar menteri hak sarkar jela ulang ba kejingkiu ka constituency habun kiliang hi kadai ba ule no om dei ba ule pat kani ka phang jingkran ubak bantai dor ka long hak jingyalang play ya ka office try kam ka all primary school teachers association mau konro unit halat kharang men hak arpoi trek no pra arjar puar Kabla penlong yu uban kran bat penon kami ketika kentien lekno kadai hadin ban nakaliang jong babu FC Shulai u secretary ko all primary school teachers association ulapen kan mau yaki kam kiba menshwa jong ba bantai dor hakapor bodang dei udkhot ka hinyo trap National Liberation Council ka sengking atiar kabala syak ken bian hak sarkar Ubak bantai dor ulay thu ba menshwa usha kem bat syak set potok arsnam hasil char pa roong ru bolopoi syak seng HNLC namar ka jingit palat ya ka jat benriu hendrai ketika kam ka syak ken bian hak sarkar namar hapan rai kitiar le ka association kalayo ban pen ko buram ya arngot kinong hikai kibala song that no na ka kam bakan thop yo babu els im le barikong em song thiang kiwe gibale don lang ki kan thop ya ka kong ai nong plu president babu DH warlarpi babu job sing kriem babu ML kurkalang babu D1 karubal ai jingrai babu L khong jo bat kiwe nadu kasngi ka baningkong habang ayo banian ban suar ya ka constituency ka bayi jomni hamtam habede bat ka puli ka nami habang yo i ya ki condition jong ki jinglong jingman jong ki school hagani ka constituency ka jomni keleng lalai ngai i ba kita ki school building kilong shisha barang luna aborok kilian niong ni don kam ya ki school building ki babian khnang ba ki khna kin wan school khnang ba ki nyo ya ta ga jinghi kai ka ka quality education te lada andre lada ki office building lada ki school building kimlong di babian mo ninum yo kita ki bang kuat bang ita Henry Dailing ba ka jingya trailan mano bat ni so thu sha batang ling ba ka jingnang jingstan ngila ban rat ling khong ya ka jingye ya ka jingkerdu ka jongi yimla ban ong ba ni bet ni biang ni ruspa la ngim nang ngim start ni biang ba Henry ndadon bat ka jingnang jingstan ka jingnang ka jingtip ka ni rap pa shibun ba pinang la ban ya chakmat ban petulun ya ki kam ki cham bat ngangit skap baki nong ikai ki song thu ikata de dei na ta daw nong ipi hadin bangayo ya jingjo mdei bang poi sha politics ngap ya kran ni kata sen ya kum MDC ka scheme ka bangayo naga government of India lingba ka special assistant how arjar khatsan khandri bangilek bentit jingkang sepo Delhi akan mau finance minister bangkwai duar belen on balaklan no u arun jetty u ai yakin north eastern autonomous district council kumba 6000 crore ba ka 6000 crore kat kum ka benta kila divide ya baro ki autonomous district council ki badan po ka north east today na ta daw ngiyo ay pisah po KHADC ngayo banirap yaki school yo banirap ya ki jingdon kam hag babon ki benta la piong ka office building la piong ki lenti ki footpath hag school ki jaga na ka benta ban penkre ban shat jembam na ka benta ki khna ini ki ke ngani thu ipi ka babon ba ta ka pon ni le henrei banom sim ni ka pon hadien pat ba ki pat ba kila elek yang aku MLA ro arjar ka pra ka scheme ka jonga nado kate ka hado bintang ada pipi nga ai si school kababon nga ai si school bat katangan itu pipi kadon aga record ka bangalabu latho balay nga ai si school namar ni sotu ban yu isha bagi school ki don kam tangma umla banle 100% chisen le namar nga umdai pangayo ban tray kam mentasan snap ngayo tray kam tang lai snap namar arsnam la tray ba ko be nge jencar faloi kan mau lai snam ngayo ban syakri kataru ya ka scheme ka jonga layo ban sam sha ki nong shong shnong de piong shiki balang de piong shiki school piong shiki community piong shiki brevshimet piong shiki seng
kita ki layasam habachai habashit dei na daga daw banga shim bat ngai bi shisha bat kani ka jingya lenti bangila ban kentiu ngila ban le kumni kawan ra ya ka jing kala ra ya ka jing kala na poch ka por ka bangila ban no kani ka constituency jungi ka literacy rate ngatharai na bojudan menshwa shipos na mendak laki bat ya kata ngi haban pet ya ki record hapo ke election department kilong kumno kiman kumno handrai ke ka banga kwa manong ipi ba hagini ki sansna ki bangidon kumba santali school ki government LP school nilayo ban thao but kita ki school building ki bathamai kadai hapo thanrat hapo thangsning hapo sentong nangta dangdon sa arteli nangta hapo sentong nangta hapo imto idon sa arteli ngam dakan mau so kibang ila debu bat kini kijing teri kila yad bandon kibang ila peli bat hapo nongjrong la de peli school building shan dapat kila itanat wanra ngiyo kawai ke school kumba lai penyola handai kai ka bang akwa ban ong ye piang ni kai ka bala keranda i babusulan kalong kai kaba ngakum nong mi khmat haba ngiwan ong ban mi khmat na kota pan ba mdei ban sumi tan khmat mdei da kakam mdei tan da khmat dei da kakam dei na da daw kai ka jingkran jong i babusulai kapen ta bat kapen ngam ha ka download ka jong namar ya kai ka ba pipi kran ide ki jing shisha haka jing alam ki jong pi sau pois nam ya kinong hikai ka le so bat na kwak pan ong pi ru pinuk tep haka jing alam ti ka jong kumbala ong di bobu mena ikan mau ba di don di clipping ngaru ga don di clipping hadu menta banga syong haji asna nakadaw ko syong haji asna nadon ka anong ka diary ka bangat ho ay tagi jing syong jong asna ta kay bangale kay pengelong yang bangat ban perkhat bat hadin bangami nang tay nang poy asna ka banga poy siya kata ka saudak kung ong mai kadai ba ijet ngri pula tambah katu ka kam mengitrai mengipat ke sorkar ka KPI nama rapat begitu ya rupanya dah lagi mendai nak benta iladi nak benta dari berkecan ke sulong tang kata bagi beliau pat di bawah susu ki uleno dai tak kadang di dalam uleno ule pat mlong te kan ni benta ke kiu ke thai malah suleno bete nabi amnon kan ni jing dong ngak wa ban pitang papintip kan dia situ kan dia dengan so ke studi ke jrong pala ngapoi namar bangai i ya ke jinglong jingman ke jing syak nyot pen ke jing syak ne pen jong mi kum ke chai ban bandalai yang tai pate ong pi kalong no da kum sate namar beliau kalong be anya sorkan ni haban ri hadun da poi ke por ban syak bandalalai pan nancil ngawan na kayeng ke bedok ke besok but ngadi peliar bangala mi panilai kanya ke sedih larsi kum peliar football ngongan change no kajing no jo daga ba nan sedang ban trai kam no de kam no jo nan trai no di kam social work umdei shu daga ba kadon nang tu namar email bat i kongret she jaw mat ba shu ap kai ga banja da de pilet yang sa si sel temo kai ga banja den rai kita ke di jiang ni ting ni tu ipi kide ki ba bat ngandala la ngo ipi kumno ngapoi hapo ka civil di association bangan bat ko mu chairman ar host nam kanti dai ha daga por na sayo ban explore la ka jong jing apoi baro way rin dia na way ka stage way boys po friend country namar beli ba don na kata ka sek ka bagi bu ing aku chairman ar host nam hadu araja kat prang la sajid kum u emily na sayo no ta ka namar kalau baka ain kam sya
kiong kadon kata ka office of prophet mga kam long yang awakan empat kata kadai kai ngan itu ipi nalale sibon hanta por pagi bro kabang ngayo ban ya rap iki bro jong bikin yang jong kejar ubreu bopang da selipar mentau don kali ubreu bodok mentau uladon kali pesan kamadon kata kabang ni rap iki bro jong bat ngan se involved in sport kabang apa komu Meghalaya football po ka Meghalaya football association komu treasurer sipaus nam haga po Shillong sports association komu vice president hadu pengendara saini po harja kanyo jan po isir arkus nam mengilai don benda kan ke kam social work abon tenrei ke jing don pat hakatai ke seng ngi ngangan lut ngam hadu mentar ngom babi namat ngalale na ka benda kari ko cai ngadon na te ke seng ngani tu ipi ngom babi bangan salong kum ni mentar bangadon hakatai ni ilu di jing ya tu pai ba ro ngayo ru ban syang ye kari kasi bro ko nomor beliu bangadon nang te ngayo sibon ki jing ikai ngayo sibon ki jing mentoy ngayo sibon ki jing seneng ban em mania je kalenti kepada kini kilong ki bro nari tambalong seni atau kupur bangan sedang election bubu sulai yo leno ya ting lu bro ting lu bro ki ya kata ting lu tak boleh tambah tanggawe aku apa nak ipi bagi perlo kinong song senong kilong keme kilong kepapat hidup kisuk kikup siliang kisam siliang pat kia kerjaan buat niyo ya kecing cok perempuan kani kalong ngomong ipi kecing bertelenti buat kecing berkubur cong terakhir